Lai bnai duna mynshuwa, kata ha ka 20 tarik u Kyllalyngkot 2025, ka la don ka jingjia shah kawang tear gas bad shah bom lathi ki nongshong shnong ka Mawkynrew bad Mawleiñ, na ka jingthmu jong ki ban leit sieh dieng kol ha madan Umjar kum ka dak ka jingpyrshah jong ki ban tei ïa ka ïing skul Ramakrishna Mission ha katei ka madan. Hashwa katei ka jingshah bom lathi bad shah kawang tear gas, ki longkmie longkpa na kitei ki ar shnong ki la hap ban ïa pyni bor met bad ki pulit ha kaba la don lang ruh ki magistrate ban poi sha katei ka jingthmu. Ha katei ka sngi kiba pyrshah ïa ka jingtei ïing skul ki la ïoh ban sieh dieng kol, hynrei ha ka nohphai sngi jong ka 11 tarik u Ïaïong 2025, 10 ngut na pdeng jong ki ki la shah khot hajir ha ki bor pulit ka Madanrting Police Station. Ym tang kitei ki 10 ngut ba kynthup ar ngut ki longkmie, hynrei ki nongshong shnong na kitei ki ar shnong ha ka kynhun ka sur u paidbah lem ki nongïalam ki la wan lang ban synran ïa kitei kiba shah khot hajir kum ka dak ban pynpaw ka jingpyrshah ïa kane ka jingshah khot. Kum ban shu kdew, ha ka 20 tarik u Kyllalyngkot 2025, ki paidbah na ki ar shnong ki la mih sha madan Umjar na ka jingdon ka jingpyrta shnong ha ka miet jong ka 19 tarik u Kyllalyngkot 2025, ha kaba la phah rah ki tiar, ki mohkhiew, ki narlyngka bad ki byrni. Na katei ka jingmih paidbah bad ka jingrah ïa kitei ki tiar ka la wanrah pat ka jingïaleh kaba marpyrshah hapdeng ki paidbah bad ki bor pulit. Kum ban shu kdew, ki nongshong shnong ki la kynnoh ba ka kynrum kynram ka mih ka dei na ka jingleh u acting sordar uba dei peit ïa kitei ki ar shnong, kata u Bah Kitborlang Mukhim bad ki katto katne kiba la thmu ban leh donbor bad ban lilam ïa ka hok ki paidbah. Ki la pynpaw ruh ba ki la dep ban pan jingpynshai halor katei ka jingai jaka ïa ka skul, hynrei ki la shah mudui ejahar bad ban shah pynkem pynban. Haba kren sha ki lad pathai khubor, u Bah Prangstarwell Wankhar, u nongïalam ka sur u paidbah na Mawkynrew bad Mawleiñ, u la ong ba kin dang pynkhlaiñ shuh shuh ïa ka jingpyrshah halor katei ka jingthmu ban shna ïing skul Ramakrishna Mission, bad u la ong ruh ba kin ym wan shuh sha ka jingkhot hajir ki pulit lada ka dei halor katei ka mat. Ka jingshisha ngim don ei hadien ka jingïakren bad i DC hapoh office DC, ngim don kano kano ka jingpynthut ne ka jingpynwit. Bad na ka liang ha kaba ïadei bad ka jingïakren hapoh DC office ha ka 4 tarik bnai ba ar, te ngi la dep ban ïa peit, ban ïa pynbeit ba utei u acting sordar u dei ban lum ïa ka dorbar pyllun, kata ka mut ka dorbar ar shnong Mawleiñ bad Mawkynrew. Hynrei haduh kat kine ki sngi u khlem lum. Te kane kaba pynlyngngoh bha bad kane ka la long kaba u la pynkheiñ ïa ki jingïakren, ïa ki jingkular wat ïa ka DC, kaba namar ha katei ka jingïakren la ïadon lang naduh SP, te na ka liang jong OC la don lang, na ka liang ki briew napoh block BDO ruh, na Mawkynrew C&D block ki la ïadon lang. Ha katei ka jingïalang ngi la dep ban ïasain, ngi la dep ban ïabeit ban pynlong ïa kata ka dorbar, hynrei haduh kat kine ki sngi u khlem leh ei ei. Hynrei mynta pat kaba pynlyngngoh ka long ba na ka liang jong ka department, ka police department, ka khot ïa ngi ban wanrah biang ïa kata ka statement. Namar lada ngi wan ma kane shispah sien ruh ka statement kan long hi kajuh. Shisien ba ngi la ïa pyrshah ïa katei ka kam, mut ngin ïai pyrshah beit haduh ban da jop, haduh ban da kut. Bad ha kawei ka bynta nga sngew ban ong ban ai ka jingpynshai, na ka liang ka jong nga, ki paidbah jong ka Mawkynrew Mawleiñ ki la jied ïa nga ban long kum uta u nongïalam jong ka sur ki paidbah. Te ngan shu ïathuh ïa phi namar naduh ba sdang ngam tip ba ïa nga la kynthup lang ba nga la don bynta lang ban ai ïa katei ka jaka sha ka Ramakrishna Mission. Hynrei hadien ba la sei ïa kine ki kot napoh High Court, nga shem ba halor kane ka jingthoh kaba la pynshai da u Secretary jong ka Ramakrishna Mission, u Anurag Kananda Swami, kane kaba la pynshai namar katkum kane ka petition u ong ba u Sordar Shnong Mawleiñ ruh u la ïadon kti lang ban ai ïa katei ka jaka. Kane ka jingthoh ka la shai ba da respondent number ba khyndai u Sordar Shnong Mawleiñ ruh mut u la ïadon kti lang. U la ïadon kti lang ban ai ïa katei ka jaka. Bad hangne nga buh ïa ka jingkylli bad ngan pan ïa ka jingpynshai na une u Secretary jong ka Ramakrishna Mission ba un ai ïa ka jingpynshisha ba ha kano mynno nga la dep ban ïadon kti lang ha katei ka jaka. Bad ha ka jingshisha nga uba la don kti lang ngan shim ïa ka kam ban ïalam ïa kane kumta haba ïadei bad ka sur jong ka paidbah. Ka la don hok ïa ka bor jong ka aiñ, ïa ki bor jong ka aiñ ba kin kem ïa nga, ba kin teh ïa nga namar nga uba la don bynta ban ai ïa katei ka jaka, ïa katei ka jaka, ïa katei ka khyndew. Kumno nga dang nud ban shim ban long kum u nongïalam jong ki paidbah. ban ïa pyrshah ïa katei ka jaka. Namar ka jingpyrshah jong ngi ïa katei ka jaka ka dei halor ka nongrim ba ki paidbah kim don jingtip ei ei, hynrei ka jingleh shimet jong no jong no jong u acting sordar hi kumba paw bad ki briew jong u. Namar na ka liang jong dorbar nga uba long sordar ha katei ka snem naduh 2016 haduh 2020. Namar katkum ka kifdit ka dei 8 tarik bnai ba 9 2020, te nga nga dang dei u sordar jong ka shnong Mawleiñ. Te u la kynthoh hangne ba u sordar shnong Mawleiñ ruh u la dei uwei uba ïadon kti lang ha katei ka kifdit. Nga nga sait khuid ïa kane ba na ka liang ka jong nga kum u sordar ba long ha katei ka por bad mynta kum u nongïalam ka sur paidbah ngam don kti ei ei ruh. Bad nga pan ïa ka jingpynshai na utei u secretary jong ka Ramakrishna Mission ba un ai ïa ka jingpynshai. Bad ngam dawa ïa ka jingpan map. Ngam dawa ïa ka jingpan map. Ngan peit katkum kaba shah, katba shah ka kam, nga dei u riewïaleh, nga hap ban ïaleh. Khnang ba ka jingshisha kan paw. Namar ki nong Mawleiñ hi ki ong ba naduh ki por ba sdang ong ba kumno u nud ban pyrshah mynta haba u la ïadon kti lang. Ngam tip na ei ki tip ïa kata. Bad nga nga tip ïa kane hadien ba nga la dep ban sei ïa kine ki kot ki sla napoh High Court. Mynta ngi ïa shah khot shiphew ngut tang ba ar ngut kim nang kim da khlaiñ bha re, sordar Mawkynrew i leit shim dawai te im ïadon lang. Te kam pher nga ong beit lada shah khot beit ngi kren beit da kaba shai hangne pat. Bad nadien kane lada don kano kano ka jingkhot ruh ngin ym wan shuh. Wat ki kur Mukhim ki dang hap ban thied ïa ka khyndew ïa jaka na kiwei pat ki jait kur. U Syiem pat u ong ba ka khyndew kaba dei kaba don hapoh Mawkynrew pyllun, kata Mawleiñ bad Mawkynrew ka dei ka jong ki Mukhim. Bad une u acting mynta u la shna hi ruh ïa ka dulir ba ka jaka kaba hap hapoh u pud synshar jong u sordar Mukhim ka dei ka jong u Mukhim bad ka pateng ka jong u. Kata ka don da ka jingthoh kaba la shna, u la shna da ka dulir. Bad dei halor kane ki paidbah mynta mut ngin ym ïa shongthait, ngin nang pynheh ïa ka jingïakhih bad lada jia kaei kaei mut na ka liang ka jong nga ngam don ka jingbahkhlieh. Ai ba ki department bapher bapher kin shim ïa ka jingbahkhlieh. Ngin pyni da ka jingthoh ba ki kyndon haduh katno tylli ki kyndon phin ïohi hangne. Kane halor kine ki kyndon ki buh ïa ngi katkum ki section kiba pher bapher ki la pyngngad ïa ngi kiba ïa ki ngi ki 10 ngut. Katkum kine ki section bapher bapher phi ïohi hangne phi lah ban peit. Haba thied, peit bha ïa ki shap, ka shap plus F. Ka plus F? Ha ka bam ba ngi bam, duna kiei kiei kiba tei ïa ka met. Namar kata, haba thied u atta, u khaw, ka mluh, ka umphniang, ka dud, peit ïa ka shap plus F ha ka jingsop. Ïa ki nutrient kum ki vitamin bad ka iron la ai khyndiat bad da kaba thaw bha. Kam ktah ïa ka dur jong ki marbam, ka jingmad lane ka rukom shet ïa ki. Balei hi ban ai kita? Ka don kawei ka jingmyntoi ba kongsan. Ka koit ka khiah. Ka nutrition ba kham bha, ka jingim ba kham bha. Pyndonkam da ki marbam ba don ka shap plus F mynta ka sngi. La wanrah sha phi lyngba ka office jong Commissionerate of Food Safety, Meghalaya.